What do I remember? Using a condom every time. Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't ignore, remember once more. To nyngkong nga ai khublei ïa phi kiba wan ban cover ïa kane ka jingai shithi ka jingkynduh ka jong nga ïa i Minister in charge jong ka Labour. Kaba nyngkong nga wan ha ka lor kane ka nongrim ba kumba phi la tip ba ngi shatei shapoh East Jaintia Hills ngi don haduh phra khyndai tylli ki cement factory. Bad ngi don ruh shibun ki coke factory. Te hadien ba la ki nongtrei jong kitei ki factory ki la ud ki la nam ïa nga, nga la ïohi ruh da la ki jong ki khmat ba na ka por sha ka por ba kine ki company kim suidñiew lane kim bynñiew ban pynkiew ïa ka tulop jong ki nongtrei. Khamtam kita kiba ngi khot kine ki unskilled, mo, kiba plie kine ki unskilled bad kine ki semi skilled lane kine ki high skill kumta ter ter. Te khamtam hi kaba nga wan hangne mynta ka sngi ban ïakynduh ïa i Minister in charge ba dei peit ïa ka Labour ha jingïadei bad kine ki unskilled. Ki unskilled ka mut bad kine ki sweeper. Kumba ka notification ka la mih ha 14 tarik January 2025 ba baroh ki dei ban pynkiew ïa ka Wages Act, ka wages. Te nga wan hangne ban kyrpad ïa i Minister ban peit ïa ki nongtrei ki jong ngi. Namar ba don uba trei 7 snem ruh u ïoh kajuh ka bai bylla, don uba trei 2 snem ruh u ïoh kajuh ka bai bylla, bad don uba trei da ki phew snem ruh ka mut u ïoh kajuh ka bai bylla. Te haba ngi la don kane ka notification kaba la pynmih da ka government, da ka state government ka jong ngi ba ngi hap hi kine ki, ngi hap hi ban ïoh bad kine ki company kiba don ha kane ka thaiñ ka jong ngi, haba ki wan ban ai kam ai jam ïa ki briew ki jong ngi, ka jingsiew ruh ka dei ban don kumta kein. Khamtam lei lei phi la tip hapoh ki cement factories. Lada ngi trei hapoh ki cement factories ka mut ka long kaba eh bha naduh khamtam ki pum pum naduh ki kam ki long kaba phi la sngewthuh ban trei hapoh ki private sectors kam dei kum hapoh ki government. Te na kata ka daw nga leit ïakynduh ïa ki nongtrei jong kitei ki company, nga kylli ong ba hato phi la ïoh tulop katno, kaba nga sngewsynei ban ïohsngew. Don kiba ong ïoh tulop tang 9000, don kiba ong ïoh tang 10,000, don kiba ong ba ngi ïoh 12,000. Ka mut ka rare ngin ïoh ïa kata ka, katkum kata ka Wages Act kaba ka government ka la pynmih kein. Namar ha kane ka Wages Act ngi la ïohi ba ïa kine ki unskilled ka government ka la buh 525 tyngka shi sngi. Te ïa kine ki semi skill ka mut 565. Te hooid kum ki driver ki la dei ki semi skill. Te ki dei ban ïoh kumta kein, tang ba nga sngewsih pat ban ong ba bun lada ma phi ruh phi leit visit sha kitei ki cement factory lane sha kitei ki coke factory, phin lap ba ki nongtrei hangtei kin ïoh bapli ka bai nong tang 400 lane 300, kaba heh duh kin ïoh 500. Te nga mynta ka sngi ngam banse ban leit mih sha u Labour Minister ban kyrpad ïa i ban shim khia ïa kane ka kam, khnang ba ka jaitbynriew ka jong ngi lane ka pateng ka jong ngi kan ym shah ïuh roi. Kata ka dei ka main kaba nga wan mynta ka sngi.